Kani ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli de iba de hon ramdi. Kimat bakong sanjong ka khubor mentak stem. Sanpuai na kashispa ka rambalamang hapo ka Pradhan Mantri Mudra Yojana ka lech ki thop jong schedule caste schedule tribe bat ki OBC ong commentary plating ka kari ka Nirmala Sitharaman. Sha itu ka shnong langdong dai ka bahab hapo ka Mountain Road Block West Khasi Hills District kum ka Aspirational Village na katanat dona. Pat an sedang ka jingelang ka Commonwealth Parliamentary Association hanong ba Guwahati mentakas ngi. Ki khubor babnya. Kementeri Ketenat Plating ka kari ka Nirmala Sitharaman kala ong bapalat sanpuai na kashispa ka rambalamang hapo ka Pradhan Mantri Mudra Yojana ka lech ki thop jong ki schedule caste schedule tribe bat ki other backward class haka lingko dap news nam jong ka Mudra Yojana ka Sitharaman kala ong bakani ka scheme ka yeng nakabenta ka hok haka imlang saalang pat ka yeng ro halor ka nongrim jong ka sab ka sat sab ka vikas kumbala thamu da menteri rang ba do kari Narendra Modi. Kalau ongru bakani ke scheme kelayarap ban penbit penbiang ke jinglong jingman ke bala ban trikam kamtam ki kam khai ki beret bat kelayarap ru ban plelat ke jingyo kam yo jam ya ki babon. Menteri ramba do kari Narendra Modi ulo ong ba Mudra Yojana kala plelat ki babon kinong song snong kari bakin sai ki sab jong ki kum kinong seng kam la jong bat ru kum kinong ai kam sha ki weipan. Kashnong langdong dai ka bahab hapo ka Mountain Road Block West Khasi Hills District kadai tangmaka kashnong hakarilum Khasi Jantia kablasha itu kum ka Aspirational Village da katanat ka Sarkar pedeng kabakmi ikaroy ka par kathan sya tailami mi. Kashnong langdong dai kadai ka badan hau kaput bat ka Assam bat ka bajangal kum ba 4 kilometer na riangdo. Bat kidon haka kum ba shispa new tali kitnumiyeng. Katanat dona ke Sarkar pedeng kala itu iki South Liki Block na Meghalaya bakantup ya lightly na East Garo Hills District kita kilong ka Jetra na Chokpot Blong Mahesh Kula na Rang Ara Blong bat ka Sawe Kolgre na Gua Swapara Blong. Menteri Rangba Kajala Meghalaya Konrad K Sangma hanin kesngi ulo ong bakari India kum kari kadai ban penwandur hakarukom kabadai ke jingla jong kisamla bat ban lamru ya kari syakman. Haba ajing kran ha kajing rakhe annual college day ka basaw pula jong ka Loyola Academy ha Hyderabad. Menteri Rangba ulo ong kisamla kidai ka bor ka bakraw jongi lada penwandur bha karukom badai ka jingla kisamla kila ban penpaw kum ka jingdan jing em jongi Henry lada bakla pat ka jinglam lenti yaki ka bor jong kari jongi kan long ka bapat bapra. Ukonrad ula ajing ro ika jaka puli kum ka Loyola Academy kabala penwandur ika jingmut jing perkhat jong kisamla kari. Haka jinglet jong Menteri Rangba Shah Hyderabad ula yo'lat banyakan do'ru ya Menteri Ketenat ITE and Communication ke Telangana Uketi Rama Rao. Hakani kajingelang Menteri Rangba Kajalau la samdo ike momento shikinong hikai ki kena pule bat ki weki tukhat jong ka Loyola Academy na kabenta kajingno sinyang bat kajing job jongki hakitanat pule bapher. Palat shispa prapusan kulur lai pupralak teli ki dawai inject COVID ladat ban ai hapo kari mentaling ba ka nationwide vaccination drive. Katanat ka kot ka kya ka Sarkar pedeng kala ong baladep ban ai palat khan riulang prapau teli ki dawai inject henen kasngi. Kajingdon ki brio ki bala kot na ka COVID hakari baro menta ki long khandai pupra pun nyun riu na ka shispa. Hakawai pat kalyang ha Meghalaya ladon tang iwei bayo thamai ka COVID-19 hanin kasngi pat kajingdon jong baro ki badangdon ni ka jingpang hakajala menta ki long khat sawngun. Ladon ro sangut ki bala kot no hanin kasngi ka bala kentiu ka jingdon jong ki bala kot pura na ka COVID-19 ha Meghalaya syaki khandai pu hajar shispa nyu sawngun. Ka Sarkar kala rai ban penbiang no ika dos ka balai ni ka precaution dose jong ka injection COVID chabaro kinong shnong ki balatam khatpras nam karta na do ka shipau tarik uyayong haki jaka ai inject bom day jong ka Sarkar. Katanat ka kot ka kya ka Sarkar pedeng kala ong babaro kitu ki balatam khatpras nam karta bat ki bala dep dap khandai bana hedin bala ai ka dos ka baar kilala ban shimno ya ka precaution dose. Kajing a injection A lingbaki jika a injection ke Sarkar na kabenta ka dos ka banengkong bat ka baar na kabenta kinong shnong ki balabiang karta ban ai ka injection pat kumjo ro kajing a inject ya ka dos ka balai na kabenta kinong tray ka tanat ka kot ka kya kinong tray bah khamat bat ki baratam andrew post nam karta kanang yai peteng. Kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong.
Ha Assam ka jingelang bapdeng snem ka Executive Committee jong ka Commonwealth Parliamentary Association CPA kan long ha Guwahati na do menta ka sngi. Habaya kren bat kinong lum kubor ka All India Radio ulampang ka iyeng dorbar tauan ka Assam ubes wajet dai mari ulay thu baha ka sin ka benengkong an penlong ka jingelang jong ka CPA ha India. Ula ongru ba kinong mikmat na baro kandai tili kitan jong ka CPA kini shimbenta kani ka jingelang ka baar sngi. Uday mari ulaong ba ulampang kayeng dorbar Lok Sabha Birla un seple kini kijingelang rengkat kiwe ki he sarkar. Ukli ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tita Starwell Khan ulabu jingkeli halor kumbo ka sarkar jilla ka laban IT ki jaka ki nong shnong ka jilla shaka Assam klem ka jingmin jor jong ki trai jaka ki kli nong sanshar shnong bat ka council namar ka Japan ki jingmin jor na ka bor sanshar hashwa ban chim ka khandew ka shiap jong ki trai mulum Ula ong baka ki HADC ka yung scam haka nong rin jong ka na do ka sngi ka baningkong baki jaka ki day jong ki brew bat ka hima. Uba kan ula ong baha ka basdang ka sarkar jila kala kamba kala dep ban lej jongo si kishnong ki badan ki khaput ber kala kendoro ikinong yalam ki bala penpaw ki jing sngew jong ki Henry Hadian pat ki te kishnong ki lawan shaka ki HADC bat kila ong baki kwa ban pendet biang ya ka sa skular bat baki kwa ban don haka Meghalaya namar baki don ki kot ki slaba biang ban pensi sha ya ka te jing kwa jong ki Ula ong ruba am shim la kentup lang ya ka council haka jing ekren bahadien jong ka jing pendet put jong ka sarkar Hakaway pat kalyang udukot ka Lok Sabha ubalong ru President ka MPCC uba Vincent Pala ula ajing mod ikihima bat kisiem baki bahab iki jaka basyakta haka ni gajing penbet put bakin let sa kayeng dorbar Supreme Court bat penti kinaru pakaseng Congress kan kirsyan yaki haka ni gajing yale jongki Kasarkar pedeng kampat yo pedang ya kanu ka jing terwa ban penbit penbiang ya geographical indication ya GI tag ya shnong kongthong ka shnong ka balayo nam ya jing khot iki kerteng breu da ka basiaw kabadan ya East Khasi Hills District Menteri Katanat Donald G Kishan Reddy ula ong ba haka jubab leng ba ka jing tho aka yeng dorbar Raja Sabha men haka singi palay ula ong ba hadu Southrik uyayong anajar RPOR ka office jong ka Geographical Indications Registry kala pendung kerteng lai pusan teli ki application na kathan sa tela mingi ula pentip ru baladep ban pendung kerteng ya arteli ki GI application na ka jilla Meghalaya na ka benta memong narang ni uso nyam tra kasi ubalong uway na ki judge jong kiso nyam tra Ka Meghalaya Public Service Commission hinin kasingi kala pensangi alut ibaro ki interview bat kijing pendrum kam tat hado da penbenada kumwaipan. Haka jing toa kabala penmi ka MPSC kala ong ba haka bayadai bat ka hukum kabala penmi da ka Meghalaya High Court baro ki interview bat kijing pendrum kam an pensangi no shwa tat hado da penbenada kumwaipan. Kakanhun ki armut kinong bishar ka High Court min haka singi baar kala pensangi shwa baro kijing pendrum kam namar ba ka sarkar jilla kam dani ka roster system. Ketika kanhun nong bishar kalau ong baka jing pendungkam kan sedang biang hadu baka jela kadon ya ka roster system ka babiang pat bodro ya ka reservation policy jong ka jela. Presiden ke NPP Southwest Garo Hills Usubir Marak hanin kasingi la play ka ying school batama jong ka Nokat Greer Secondary School kabadan Southwest Garo Hills District. Latay ya ka ni ka ying school batama da ka jingis nok tilang bat ka jing kershan jong kirang ba jong ka shnong lambat kiwe haba ajing kren haka ni ka jingelang Usubir Marak uloong batang kapule puti ka bala ban yarap yangi bat bantay ka imlang saalang ka bakhambaha bat ka ri ka badon bor Ukarman skhen ru ba ki kena pule bat ka imlang saalang kinsayo jimuntoy shibun na kani ka school Bada syaban penkut ya kubor sa sisin kimat bakongsan Sanpuai na kasispa karam balamang hapo ka Pradhan Mantri Mudra Yojana ka leche ki top jong ki scheduled caste, scheduled tribe bat ki OBC ong ka Menteri Platingka kari ka Nirmala Sitharaman. Siya itu kasnong lang dongday ka bahap ha ka Motion Road Block West Khasi Hills District kum ka Aspirational Village na katanat dona. Bat ansdang ka jingelang ki ka Commonwealth Parliamentary Association hanong ba Guwahati menta kasingi. Pagkatong lapoy kapukot jong kakubor kawan siya na ka All India Radio Shillong.